Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Harian kajing yok jing tep halor kajing kedau badon kajing syak jrong keti jong gawai ke kena ke badang khatsan senam garta kat ba kadang syak sumar ha ketika hospital kat kum kajing tho jong ka VPP kinoi lam kila yok bani kendo ika kemi bat ketika kena ha ka ba kili tho ba harian bala dap puj appendix bat lara eka sha recovery room hindrai la keno bo wei nas senrang ula jrong keti aka la keno bo new nas senrang ula kta bon sien ya ketika kena bat ha ba ka kemi kala yu ba ka khon ka yam khlam sange kala keli aka bat ka kena kala tho lot ya ka ei ka bala ja. Hadian kadian na kalian ka Voice of the People Party kalalit bani kendo ikibor penyat jong Negrams ban panjing syai halor kini kajing ja haga jo kapor la pentip bagi bor pulet kilas dang kajing toket bat kami Galaya State Commission for Women MSCW ru kalapoi ketika hospital ban bot dien ya kakam. Na kalian ka Voice of the People State Youth Wing kalau penpau ya kajing sngok khia ba kajing bitar halor kini kajing ja haga ba kena ka belawan sya hospital tang na kabenta ban yo jing sumar hendrai kalangat penban ha kajing sya jrong keti. Kaseng kala dawai gibor kaan bakin penstat ika jing toket bat ban kem mardor yo new brio ublasha keno bat benrap bakat kum kijing yo jing tep uniu de brio bamlien ban le ya kum kini kijat kam bat udai ru ubar jela ka BPP kala penram jor ya kani ka kam runar bat kala kentui gibor penyat jong Negrams bakim dai ban tuklar ya ka jing toket jong kipulet kaseng kala ongru ban namar ba ya ka FIR bala dap ban ujor da gibahyeng kumta kipulet kidi ban le kloy ya ka badan kam kat kum ki kendon jong aan bat ban pengat yo bosak kena hapo ka jing penstam mene habangi kendo ya kini ki bahing bersam jong ini kena ru badang long minor ala bani thu ifi ide kena kasi jongi badang red badang long minor bat ngila yo kendo i ngila yo bani kendo ya kimi jongi bat ki bahing bersam jongi bat ngila ya keli na kaliang ke jongi ba kadon shan em kata ka jingja kata ka molestation case hang ni hapo hostel ya ka i khun i jong i bat kila itu hot kadon kum kata ka jingja ka molestation case namar ini ikhna iwan ban put yo appendix hang ni hapo hostel Negrams de hadian bala dep ban put lara i la dep ban operate i lara i support ka recovery room de ini ikhna ila itu ba de ha kan ni kapor bagi lara i hapo recovery room ba udon uwe u milnos bodai u barjela mo ila yatu mai ulasdang ban ktakti i te kapor hi kaba nakaliang ki kimi ki bahing marsam yatu ingi menne kalong ba kapor hi kumba khatwei saupra la ni khatwei khatarduna kila khot i kila ra i spo oti ban puj uta appendix te kapor bat i lami nang tanah po oti room kadai kumba shibiji tam i te hadin kata kila pelat i bat kila ra i po kata ka recovery room te deha kata kapor ba uni ubri usim ko bui i dangmot ya kat kum ka jingi thu jong ikime ye thu mane ingi ye thu ba idangmot ba idang don hapo anesthesia impat de brio te uni milnos ubri uta ubarcela ulas dang ban ktakti te na kaliang ajungi wot mas ni osngo habide bakani ka kies nyimla ban chu ngap nyimla ban chu songklikti mo ngidap na ka jing sungsui ka bakraw ni sngolingo hado kata ma ba kat kani ka hospital Negrams kabade ka wei ni ki hospital jongka north east ka badan hang ni apo nong ba selong ka jungi kamla ban ensure ya kata ka safety jong ki kenthai hang ni hapo ka jela ka jungi ting sngo ba na kaliang ka jungi sngo ban condemn habide ba kani ni condemn ya kani ka jingja ni condemn ru ya kani ka hospital hibur ka wei ba kamsim don ni kata ka responsibility mo kini ki jingja ki wanja ha kani ka hospital bat kamtam ru habangila persang na kaliang ka jungi mene ban ikendo ya ki bor ki badek pet hang ni hapo hospital ila sedang ban ikendo itu ki ba ki staff ki badon hang te po OT room recovery room te ngila yo jintip no ba kaladon ke investigation na kaliang ka police namar ba na kaliang kini ki bahing basam ki jongki kila de file ya ka FIR mars ndep ja ka sisa jang ini tu ifi kini ki bahing basam ki jongki kila file ya ka FIR de menta kasni ki police kila don hang ne
bat kilale ya ka investigation bat ngayo snuru bakaladon ka Meghalaya State Women's Commission ru menta kasni bat kaniru kalawan mi sakani ka hospital banwat ikta kijing sisa tena kalian ngajungi ngila kindu hi kibor kibade halor kibadon hakani ka hospital bat ngila ya keran bakti ba kidei ban corporate bat kini ki bor jongkaan namar menta kadang ya ketika investigation dan nakalian kajungi ru ka state wing nakalian ka women's wing ru ka kopor ini ay budien ya kanika kam ini 4 song kelikti ini ay budien hado ba uni unong le mo uba le ikini ki kam kiba dakat ki kam rikhlaw le se ki kam jobo kiba le se ngalawan ong mo dei ban lat nakakti jong kabor jong ka an bat ngi kenturu ya ka police department ru bahkan pen step wood ya ka investigation baka dei ban book baka dei ban sim action la ne ka dei ban kemordor ya uni ubrio nomor kat kum jing yo snow ka jingtip nakaliang ka aseng ka jungi yo snow ba uni ubrio kam dei tang kasien ka ba ningkong ba ule kini ki chat kam chat po kadei kasin ka bala bunsin ba uni ubrio usit mlien ban le kum ne tena kalian kajungi ngisngo pitar hadu katata bat ngisngo dom hadu katata namar ba ule ikni kikam jobo kikam dekat ya ki klung ki kena ki balwan ban sumar hakane ka hospital tena kalian kajungi ngi kentu ya ka police department ngi kentu ya ka bor jong di hospital ru kadai ban ya trelang bat ka bor jong kaan kamdei ban tuklar kamdei ban musla habidei bakane kanang ba ka bor jong kaan kala ban investigate wood bat kala ban kem wood ya uni ubril namar ladang imle akumta namar ngismuti yang ba lada uni ubril ulan mo ada umdan mesim kia habidei bakane ka kam ngiti yang ba yo uni ubril naka por undang le biang ye gini ki jat kam tena kalian kajungi nginang wat ngidang budien bat nginim 4 song klikti hado bangin dalam hado bangin datip ba uni ubril langat akti kaan ba lu asakyam lu asa penstom bat mener ngila ong hi ka bor jong ka hospital ba lada ngilalap uni ubril bale ini kam pojat porti ki kam dakat ki kam riflau kim dei ban spare bat ki dei ban penstom da kapating bat nakalian kajungi nginang ya budien habidei bakan ki kam Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya